kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Confederation of Meghalaya Social Organization komso negasngi ka khalar tarik no pra arjar arpho haka jingya shong meeting kila shemya karai ben pinpina da ki jingya ki la da ka sarkar pedeng kam aino ya ka LP haka jilla habe krem ba kino to khubor u chairman ka komso u ba Robert Jun Kharjarin lo ong ba ka khat khandai tarik ka de gasngi ba ki hinrphong ngot ki MLA kila manjor ya ka resolution bandawa ALP haka jilla but day hakani kasngi baka resolution baki MLA kila manjur lang kan dap shisnam hakani kasngi ada ka sarkar kam ai ka LP na kalyang kaseng kan penlong ya ki hakalang ka jilla shushu ulo ongru bahagalai pautrek uno pra ka kenhon kan sa penlong da karali bat banra da kindong musa ban kentu ya kipat ba ka bri nyo trap ban ya teli hawai day baki ni dawaya ka LP mentak kasngi na kalyang ka jongi ngila ya perkhat sani bah ha khabdi bat ka jing dawa jong ka jelahi brokawi na sarkar India ban penrikam no ya ka ILP bat kumju ru no u lat ka jela ban aino ya ka muhor ha khaba ka MRC amendment bill kan long no ka anyung pura ti da kawi ka jingmut bat da kawi ka sur ngila ya kun ba nginang penrehem shushu ya ka jingeki ban dawa ya ka LP bat kumju ru ban dawa ya ka MRC amendment bill ti kumba pitip ba haka khat khandai taring ka ILP resolution kan dap shisnam the ti hajing sha kaladi bandi kasngi jong ka jingle kamen yangi ka jamdru nomor kadi ka resolution jong kajing dawa pentrika LP henry ka basungsi kalong penban ba ka bandi penban kasngi jong kajing penrem ya kajing sengap menti jong ka sarkar India baka dap sinem kajing sengap menti jong ka sarkar India ya kajing dawa LP jungi ti lakhat khandai tarik lada jia baka sarkar India kampan ai ya ka LP ngin penlong ya kajing ya ki ka jongi ban penpau bangin persya ya kajing menti jong ka sarkar India ya kajing dap sinem jong ka jing menti jong ka sarkar India ha beri bat kamat jong ka LP tingi layarai bah ka khandai trik kan don ka jingeki ha kaleng jong ki district bat ki civil subdivisional headquarters but ya kani ga jingeki ngila ngin IT bet ha ga jing start jong kini ki district ki jongi kumno ki jingeki yu ki ba ngin ki jingeki yu ki ba kin jet la ne ki ba kin rai da makai hi rigi habandon hi ki mark of protest pan haga khat khandai taring kata de wei ka ba arpat kumbang yong na kapor sa kapor ba ni don kam ya ka ban ai mensim ni don kam ya ka ban kersiu thia ya ki parari ki jongi hakaleng hakum kane ka por ka bomta ti hakalai pho tarik jong panai December ka badi ka sngi jong u khala kawat jong ka jem ru go jongi ki anong ba ngela rai bakan ngin penlong da ki evening rally ki torch rally ya ka bangin ra ki dong musa kum kadak bangi ai mensim kum kadak bangi kentu ban pen ki ban pen kilung biang ya ka mensim ya kun ya ka mensim le ka jong ka jem ru go jongi ban dawa na ka sarkar India baka di ban aino ya ka LP bat kum ju ru yo governor baun soino ya ka muhor ti mentakasngi larai ya artli ki jingeki la khat khandai tarik kumbang ong kandi ka jing penrem ga jongi ya ka jing menti jong sarkar India bat haka lai potrik jong banai December pan kandi ka rally janmen ka ban ai mensim iki kun kari hakaleng ma ngide ban pen ki imbiang ya ka mensim ya kun ya ka mensim ya le ban pen edau ban pen ringiu ya kari bat ka jep ru go jongi hi ba ka mensim jong kiang no ba kan rung hangi bangin ya kun bangin ya le nam ta ka doba jong hari ba ka jep ru kham tam ya ka LP ba ya ka MRC amendment bill kita ki di rai bangila ya rai mata sing dapi pe ki la paswa ya ka LP resolution khat khandai tarik December ke MRC amendment bill kadang wan tang hu banai March tam bakla haus ne marjar arpo ti ki dei ka kawai ka di ka bill ka ba sarkar mekhliahi ka pas kawai ka di ka resolution ka ba baro ki MLA jong ka cela ki da kawai ka sur da kawai ka jengmut ki rai lang ti ngam tharai ba kan don kata ka jinglong febor kawai ya kawai henry nakali jongi la kransai ba kadi ka kamram jong ulat
jong ka jala ban ayah ka muhor ya ke MRCC bill bat kadi kamram jong sarkar India ban pentrikam ya ka LP haga jala ka jong phi hapo jong ka komso kumba phi yoi ngi labun kisen di haman ki distrik ru ngi labu ya ki district coordination program committee di ngin hot ka instruction ngin ai tin ringin i pat haga jing start jong ki nong alam jong ka district ya kaban shim ya tu ki rai nomor kat kum jing ya hap jong tu ka jaka di le sikin sadon ru ki jaka ki ba ki nom perlong apo se kwa headquarter kin perlong ha ki wei pat ki jaka phi ka jumut ka long bang ikwa ban pen i ba kan ni jing ki kan spread borok wi jala kanom daytan bahkan nek tang si jaka hot ki la don ka to ni ki jumut ri ko mangi ong ba ka bahangin IT ba ki district program condition committee ya ban shim ya rai